but ki modern technique jong ka IVF ngin la ban mon ra menstruation but ka uterus jong pi ngin la bangin penbiang ban yo kon but pen yo I ya ka result ka babiang. Ka kurem uraja Raghuvanshi ka Sonam Raghuvanshi kalet men pendem no eladia ha kamiet jong ka praterek jong ujeliau arhajar arpusan ha Kananganj police station ha ka district Gazipur ha Uttar Pradesh. Ki pulit klietho bekliya okem ya way runar na Uttar Pradesh but arnut na Indore Madhya Pradesh. Ki pulit klietho ba ka kurem uraja ka Sonam Raghuvanshi kalawan ban pendem hidaladia ha khamat ki pulit ke Uttar Pradesh. Ki pulit kiliyo ban kem ya barok gibran keti ha kecing penyap yu raja. Bat mentah kidang wat se we ubedan keti. Menteri rang ba kejala Meghalaya Konrad Kongkal Sangma ula ai kejingiro ki pulit kejala Meghalaya halo kini kejingi okem ya kirunar bat kajing wan pendem ka Sonam. Ulang shosho bahapo news ni ki pulit kejala kelayo yu so jong ka jingjob hadian kejingyap no jong uraja. Ka Director General ki pulit kejala Meghalaya ikong Ainong Rang iloong ba onsawanra ya ka Sonam Shashilong na kabenta banle ya kajing to okit ha kabedai bat kajing penyap no ya ukurem jongka uraja Raghuvanshi.